Panong banra ay kakti sumol na itatrot kyong ngimtre. Banya bagi syara syatay ngin pai supra dan suk kababat pra bani kababat yu to mau na ikot kyong. Kum gadak jong gijing prince kem yang Nongkrem gijingi minut nagi kali di bapi bisong yar sini samaran nyendam yang gijing pertapra hagani kapor kabamenta bagajing pertapra kanlong gijing perta kabajam bat gijing perta yang gijing kerman kabangin wanra hangni apa Nongkrem constituency ko di paitbah ini perta edau ini perta erniu yang syak jong the party hapra Hopra! Hopra! Sashisin! Hopra! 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 Kani store na jantom na mga lamayas ko. Hagani kami ito mamita. Nongkrem ko na Hopra! Wadeng ba na Hopra? May na ba na Hopra? Lamay ba Hopra? Kumunong yalam ngan haban mi ban yalam lem yikiwei ki constituency ban penshailem pini ban sarong ba ka Nongkrem constituency kalong ka so ningkong ka ban ningkong ka ban pudiang ya kata ka jing perkat lani kata ka politics ka ba code ka ba ngempel kam da ka bol pisa kan mau yala ka jong ka purom kenal ka puram jong Nongkrem constituency kalong halorgo menta yikiwei pat ki constituency halo jong ka Katsa bangalek kipai bakyong sa ay tunay ko baarden yang Nongkrem constituency kabala sayapi bat pinlong om tang wagli jong Nongkrem ndre balong unong alam mo jong ikong gajak riyo atau pinso sorong mo bisay unong alam jong gajak riyo lem mapi nganong aban mi ban kam bari unong alam tiken mau lanaga Nongkrem kala sayo unong alam Mano ban yalam yang jelah haki Islam ke banon kan Nongkrem constituency kan yalam yang jelah haki Islam ke banon kopi patabi. Nomor kata tahu don kam ban yengsem. Wat pek ya ubriu ko mabiong mereka don ke parti. Dila sayu sama ubrang kot ubrang suma ubrang biang ke kerdang puri. Umdei de ke kerdang puri ke pemanu malah. Ulah pendet eka master degree ulong usamla ubampat don daw leni lesi ka jingpek kuji ubadan ya kata jinglong ka bala bani day berkipat ba kibaret kibahe pat kumta tatan ni hu udon ya kata jinglong bala bani kit lingkor lem ya gari bani ka chat menriu namar kata raw kani kadai ka kabu ya ka Nongkrem constituency bagan say yo riu don brom yo sama don buram bon let satai support this council bonon rapat ya ka buram naga banta kani ka shnong bat ka constituency ka jongi ja ayu kini ki MDC ki badan nagani ka EC ka banta kilay ay ka kyrshan ya ka sarkar MDA ka bala lilam ki jaka shagi jaka kaput shaka asam let shigi jaka kaput pin pangmet lalabi isha la ka jonga dok asnam bat ka judgment riu Koki paitbah bi namar kata ngim la shu ban ailat bagani ka jelaji kanlong kombagalong menta kala dei ka poringi bangin jeng rangba tama kenmau komadan ki baong bagani ka jingjok jong ka boys of the people party ya ka MP election kane ka jingjok ka quarter final batla ki job ka MDC election kila job ka semi final balar kila job ya ka semi final kin job suk ya ka final o ka long ka jing pensrim shisha ka ba shong nia shong Nongkrem ngila job ya ka quarter final laringi job ya ka semi final ndre laringi mla pat ban job ya ka final ngena mla ban ra ya ka kop jong ka jing job kanum don jingmut bangin job ya ka quarter final bangin job ya ka semi final laringi mla ban job ya ka final ngila job ya ka quarter final ngide ban job ya ka semi final bat ni day ruban job ya ka final kena bangin aban bat yo lakam jong ka sinshar ka karar o nganget ba shisha kani kade ka taka por baga jingla kan wan ngi kom ka party yong ya ka jat mri khat ya ka jat mri sha ka jingetli banong ko ka jat mri tongin ya tli
Kenriam upnar, upoi uwar, ulingam, umuliang, unongtrai ni diga we ka jat menriu ngin yeng yatali kong ka jat menriu. Ni khotru ya ka jat menriu, bagan wat ya ka khamat ka joble, nomor ka tagari ka thmei jo ka jat menriu. Shwa bagan man ka nyam kristan, sigini ki ri ki jungi, ukasi ula itho ula tip, bau don ublay, but kila money blay, kila shakri blay, what ki nong sanchar, kila pendam ya dia kaman ka joblay, ngilong ka jat menriu tip blay ko ki paitbah. Don menta ki persang ban pin sotu baglayu paitbah, ki balet chikito ki balanglong, ki bampalong kristan barang em pimtip ka VPP kini ka sing san pertai jong ki kristan. Oh kini ki bampalong kristan telah so konyo no. Leksi ki babun Katolik ongo ka VPP ka persyai ki Katolik. Leksi ki ba bun ki Presbyterian ki nangalam juga VPP kim snotanat juga palang Presbyterian. Ngia bengi pet yo paitbah ka jat menriu ngimpet hakano ka palang kidon. Ngimpet le kila long ne kim long kristan. Namar ka tangi I haki shimet baru blay. Namar ka jingere ki jong briu bu blay kalong shimet. Ngang hapan yang marway, ngamla hapan yang tabakalok lani bau kon ru kanong ni bangan snow shngan to yang lang no ban nga em. Haga sni bishar, ngahap yang marway. Haga ket bishar bar ka akher ka sni u play un bishar nga kat kum ki kam ki jingle ke junga. Amdan bala ban yang ban senran lang yang. Dei to play badan ka bor ban penrem ban penksan ni ya kata hakibri shimet bagen rai bagen perkat. Ngi khot ye jat beri bukan wat ye khamat ke joblay. Ngi khot ye jat beri bukan pendem ye di hakaman ke joblay. Ngi tip klem ublay, ni namla ban yeng, klem ublay ngemla ban thau perthai ko ki paitbah. Ko ki paitbah bi namar ka tarau. Ngan note ru ban kren da ka ba scam hagani ka por ka ba menta ompat don seng san perthai ki ban burom mi jat jingai ba ki kenon balang kumbaga burom ka boys of the people party. Ki bampalong kristan ki yok tiket na ka party ka jungi mdai tang marway. Ki badan ka balang Unitarian ki yok tiket banyak kon MDC. Ki badan ka balang Catholic, ki badan ka balang Presbyterian hajan barok ki jait kinhon balang ki badan bat ni ki bapan tiket haba ki bet ki biang ni ai tiket iki. Ngempet hakano ka balang pidan. Ngem thau ya ka jingirban jo ka plateng ka. Ni thau ya ka mensim ba ki jing angno ka ba pidan ban shakri ya gari ba ka jat beri. Ngila thau yung niyo samla rangba. Ula dana senda banga ngala I kapno kamen sim kabudon. Sidang miyet rubiang, menstep rubiang. Banyelet banyetori kani kari ka I kaji ngong ni sisa uri samla ubakan nongkrem kalaban syania yu bon kit on pa ya kani ka kam kum MDC. O ni namlong MLA sa ngam ko banyak aga syuki MLA. Ladaw ni samla utre hok u minot hok ya ka kam. Kan poi ka por ka banga haban song thai ngilaban ailat yuru bunong amli kan lei kata nor kata ni ka mensim ka bangi don ko ki paitbah banang sei ki nangalam naga por sya ka por ngala juong ngam ko abanyap haga syukri emali ngan song haga por ka bapiang ngani oban prupor shipor ka yeng sem bati kon kiti bani ok song tunga ka jimot ka jepka nreya menta ngan yak sat nang ta ka jadru haru bangin ra ba ra ka jingshan haru bangin ra ba punong ka jadru ka baklan ka ba Italy bakal pendus pa ay ka ri ka si namar ka ri ka si ka don hok panjo ya kata ka kerdan namaru play ulah kerhu sisa ya ka ri ka si nimdei banlong ko mangilong menta haba ka spa ka shok linong haga ba ki baduk ki pon menta tang ban thi Nongkrem yeng la syam jinge. Ko ki paitbah hanu kay ngin ong bali dengan jet beri to kerpang ngilong try ka khlo ka siap kata bun ni nong song snong hagi cilami khale akim don khndo ban song ying gidon kam na ka tanaw ban thau thmai ban pen klain pat ya ka rukom in ya ka rukom bat khndo bat siap bat kom ta ter nagam ta ki longdin ki mandin ki jonga ki jompi ko ki paitbah bi ki wei ki nongelam ki persang ban penduk jigmen yo paitbah orgaan ka sya bagin ailat di gitu ki parti pertasuro ye gitu ki he tengam bagin sensyar ka jelatang hendreu penairu ngin ailat bak larangi meduk tulop lut baro oh snode tang maki ki banamban sensyar kumnu kim leran kila penkit ram me ka jelami khale ala biang kata ki kren ko
Ngingyong yam don kam hadu unriu panai lada fikwa ban ai ya kata ka eksperimen lada ka don ka an bangin le eksperimen tanglai panai kala biang bangin penbam jadai ya gini ka luti ya ka ri pada jaj penriu ka jungi ko ki paitbah ki le bor yau paitbah badingi kom ka jela kani ka sarkar MD kala le bor yangi hakne ka kenti kila penjalan jubor ya kani ka tem MDC kala day belong na do mention snem tang namar bating ya upai ba pra bari ka parti pra ki penjalan na do snem kimut ka tu tala tanda andre em ngila nang klan kom ka parti pra abang ngelet keleng-keleng ngamdon jing arutin baga VPP kam sensyara ki HDC batkan sensar hapo JHDC koki paitbah kamdai ka banga keren kop nringai I habang alik keleng-keleng yo paitbah uba jit ika voice of the people party hagan ika MP election shimla jit tang nam tak MP election nriula jit ingi hadu arpo pra habang alik keleng-keleng kamdai banga keren serong habagi kenu ikibriu habagi kublei habagi keduk kyong bak ni kwa ban EP kum nongelam joga jela bu nongelam joga jabriu ngasno ban par yang kriat namar blei ngasno gani ke jingkit kli ka bakia don gi bakren so snei baden la fi shimti ya sarkar hagi snem gi banwan ngisno snei nor gani karam kalalong renjan renganong EP la ka hok ka sinshar kam lele ngien pen ko ya kata karam ngien pen rus paru ya gani gari gaji ublei ubangi syakri ublei ubangi nginget onda kerku kerpang bagari sai sien kan kem biang pat ko ki pat babe ngem shene halaka jong ka bor baga jingla nrengi shene auto ublei ubangi syakri ubala pen I ki kamba ki bakrau hagani ga jingya lenti ka voice of the people party gani ka party ka bang kena tam negi seng sain pertai paro nrega day pat ka party ka ba paunam tam hagani ga jela bat keleng kani ga ri India mano bam tip ya ka party pra mano bam pai menta syaga party pra banong baka party pra kadai tang maka ka jingkermen nang tagi long din mandin ti kini kinong kyrshan kini kinong kyrshan ki jong pa arden ki bala penyeng yang hak tanga Nongkrem jong senchar ka khadar ka bkhoi hatokin pai din no namar kata raw ko ki paitbah yang ini syak shitom satang kat tu kan nepor kasimpor kat prasnem bautu paitbah un kyrshan ikitu ginongalam hadu begini yo ega jela ka papura kan ayu yu nong kyrshan pra ban kyrshan ini tang lai snem sau snem bangin yo ban pat ya ka sarkar bat bangin wanra ega jingkala ngatrai lai snem sau snem kampare bat kamdon shu ilu lai snem laringi kenpa bagan wan kan ega arpura ngidon kam banlong satar ngano EP keren kat ba keren inga kruwit na kadeng kruwit na kamon kat bang empat klem nganum song ngan yad bet syahmat banwanra ya kata ga jingkala haga negari kabini ne gaji ngano pen snap igi jingkento ngano pen snap igi jingkren ben ka thong ga janga klong banwanra ya ga jingkala ban pen poi ya ga ri ga janga haga ta ga thong ga bang akwa ban pen poi ga ni ga jai ben ri ga janga haga ta ga thong ngamla ban pet siliang yeno no ngakwa ba paro ngini ki rinti lang kata ga ga Nongkrem ka jongga voice of the people party namar kata ga daw ko ki paitbah wat num khusrai haba pi ya kita ki jinge ki bon len shop yang aku unong elam mujong pi lani yang i kom ka party namar haga thma phini gundu bonjat ki jinge haga thma pila pen gundu ya ki jing syak syak kelah haga thma laban don ki bon ban pen sniu ya ga jimot je khat jingi nang bot kata kanja nai pem.com ban khusrai kata pi bagi tai ki nongelam kita ya syahmat ban yalam ya ga jat ben riu wat pen sngap ya kita ki penduk mensiem na kadiang wat pen sngap ya kita ki penduk mensiem na kamon ladangan jen la pen sngap ngatrai nganum nut wat taman mi pertheiru nai bangarai ban mi syahmat don ki bawang kabae ka politics kamni ka masuk henrei ngasnotnat tang ladu usnam arjar shipo hadu menta tangkat sausnem ka jat menriu menta ka priang ngila yo adu san pusan tam naga sispa kinong tebut ke bala kyrshan ya voice of the people party ko mang ong EP lai po ar teligi constituency ngila job nagi lai penriu teligi constituency bala juong bala kan jinla day ka MLA election ngin jinla sinchar marway ya kan ga jela ga ji balai ken ngin artatin ya kan ga ji ka ji shania
kajo paitbah over pai menta shaka boys of the People Party. Tenga kentu ye pi menta baro iwe piwe tongin pin scam ye ka jiwat ke je pakhat ngin lecture ki ngi sem ngin pai shuklei ngin doinam ta ka judgment riu ngin doinam ta ka party ngin doinam ta ki nongelam ban ngin doi ye ka jingjop ka bangin yo hak arsa utarik ngin shat jingjop kum ka Nongkrem constituency don ka jing persang ka ba shirkai bau ni candidate jungi ude ban rem nomor kiwei kiseng kishim baladoni ukurtong jungi urem kadai ka jirem jong arden telado arden ular rem maka constituency don hok balik ban balan kiwei constituency kata kadai ka jingtmu jong barok kiseng sain perthai namar kata kadau ai bangin sngotu shai bangin mana ban penlen ai ya ka bot ngim dei ban kensting dang step ngin mi na ying asem ngin penep hok ya ka kamram ngin ye wer ki buying asem ki kon ki tiam what can sting what on basale sera ka MDC election am kan ne election kan ka don kam nomor kan ikan palang ya kata ka jing shania ka ki paitbah Nongkrem ki shania hau ba arden hadu menta oh hagini ki sngi ki paitbah keleng-keleng kila sedang ban pai kmat Nongkrem balai Nongkrem oh nomor ban ibi kita ki we kila ya kop las ngobol adep airet kat yang Andre have ki imenin ya ke jilang ka beningkong ka jilang paitbah ka kham he Nongkrem oh kari bro ka we ka sngai ka tengen ka saat ka mensim nomor kiru kim kwa bau barden on syakang tat lani utau candidate baka parti VPP ka penyeng ni kan syakang tat nomor lada usyak kentat mu kismo kumba usyak kentat u barden namar kata kada ko ki paitbah bi what let's thing ya kan election ay ya kyrshan ka bakhan o nga snotnat baga snong Madan Laitkor ka bari ka wai ni jaga ke bahap hapo ka Nongkrem constituency o kala ki paitbah kyrshan pra hangti kila mi renti ban I mensim yo candidate na po Nongkrem constituency badaga kyrshan ka jongi onyo ya ka jingjop ka badon bro kani ka sarkar kala le donbor kila le buito long tik kumili exam pekto panpas kay kapagilale ini hato mangi paitbah Nongkrem ngin siya kumno kilale kila weng jubor ya ka pamlakray bro kaway krem kot ya ka hearing bani kren laka biang na na siweng jubor balay ki weng ya ka pamlakray namar ki kwa bauta candidate jongki unjok suk namar utlat siya katay katay oh kiong Nongkrem nas Laitkor nga krain Smith nga krain oh ngan job suk Andre ai bo paitbah un juba ngin nung pediang ya gini ki jingle bor balai piweng jubor ya ka pom lakrai balik pengat semelim hoi kadai ka jing kerku ya ka candidate ka jungi na po melim Andre kadai pa ka jingle bor ya ka Nongkrem constituency kumno nginai lat ki bri ki badan benta mano ba paweng ya ka pom lakrai mano malam MDC jong kadai ka constituency ula pa weng jubor naru snoto balar ka tai ka hap o kandang sem jinge artin kisno ba kila ban job da kum kita ki kamputo hato kata ka de ka kalinti ka ba de upat ba ula kentai nreitang namal ba ki kamputo pi weng no ikisnong ki ba upat ba ula kentai pi lum tang isnong ki ba upat ba wi pi hato kata ka de kalinti ka ba bet tapi snow shisha ba pide utaw ba klain ubale hok e kamram e kanong kumakalong yakon be yata constituency kumakalong ken balay pile buto ban weng no shato kemlah ban ong do kumui pat kila le jubor om dei tang ba kila extend lani kila penslam ya kata katem ndai kila weng juboru ya kini kisnong kibadon hangni kibang ngila ban yo ya ka kyrshan ka ba klain ndai kamlele ngamdan jing artin kat sabangayat ngakli ngatokit yakini kisnong hangni ngatip bau pra un job don brom hagani ke MDC election don kipat ba nga eba te pete yo yele pat kumbale ang to kasien pat uya sutu patulot uya lelang no secu pat ngong kata kanumja
nawar bun kiwei pat kibalalit ban kyrshan yawei ukertong kiong ngi layalum para mangi lada don ganu ga jingmu banyat yakakti show maulanai ngitengin pai show pra kata gade kabangi ni snotna kiong ngi klem lek ban kyrshan yakakti nawar bangi kwa ban penrem yau pra ngi lek ban kyrshan yakakti namar bangim don la tak moipat bagi don kitau ki bangim la ban ker ban ong ban ra yakakti show maulanai tetrot kiong ngimtre banya bagi syara satai ngin pai show pra dan suk kababat pra bani kababat yu to maulanai kot kiong ko ki paitbah namar kata kadau kapor kala tengi bangin yang scam tengi kapor ka pamata kum gadak jong ka jing kit bok kit riang yau ni ukertong kum gadak jong ka jing edau ka jing erniu tong ini akhir lang sini samadan paro kito kibedan ka jing kit kli ngini perta ya ka sya kibedan kali ru hierno mino ni kali ngini pertalang bani ki paitbah bani ki nongelam ya ka sya jong ka party kum gadak jong ka jing kyrshan kum gadak jong ka jing kit bok kum gadak jong ka jing pen scam ya kan Nongkrem ka jingi minut nagi kali di VPP show yar sini samaran nyendon ya ka jing pertapra hagani ka por ka bamanta baga jing pertapra kan long ka jing perta ka jam bat ka jing perta ya ka jing kerman ka bangin wanra hangni apa Nongkrem constituency ko ki paitbah ini perta edau ini perta erniu ya ka syak jong ka party hagani ka meet ka bamanta oh I will back it kiri remun yai yang paitbah ini akan kyrshan yai nanti MDC election ini perta jam ini warang ini baru ulang lagi kali herlang ini pertalang bagi kinoilam jama voice of the people party balaga por bagi perta ini raru ini kiri kiri sejo bang peni bagi perta bagi kedorot bang peni bagi perta bagi mensin bangun rak yang bagi jingla hangane kari kaba energy hangane ka por tentang ini perta jam bagi kinoilam jama voice of the people party gitu bagi bamla penhiar semadan lagi tahu kita melakir lesi kadon ke jingkut agamet pila ban rakti ban peta maka tu jaga ke pimpinan ini pertalang hangane ka por ka bangta ringkat bani kinoilam jama voice of the people party how sashi sin hagani ka meet ka mamita kumay simon kung kapagka ng Madan Laitkor ngin pinsawa chinjak haga arpisaw tulik ngin pinspong yaw na yung sangarang baajmi baunong MDC umatumay Madan constituency kumay simon yapi iway uplay undak turku yapi iway kalau nga jingtway ka janga tapi nyo mat nga jingturku ka jang play haga jingem ka jang pi kumay simon Kublai yapi iway